Jingpule na kitab Genesis kalanong kabaar, kadukot saw hadu kendai bad katsan. Jingyet hu kana shapang jingpenlong ya kabneng bad kendo habala tau yaki kalong kumni. Hagata kasngi utrai ublei ulat hau yaka kendo bad kabneng haba kalum kawa jong kendo kampat don ding bad ompat don kenja jintung baspe halum hawa Naba ublei utrai umpat penhap slab halor ka kendo but ompat don briuru banloria ka kendo Henry tang ukenjal o kendo ula kiu na kendo but ula ai ya ka kendo baro hangta utrai ublei ula thau ya ubriu na ka domen but ula persad ha kitliu khmod jong ya ka jing persad ka jing kumta ubriu ula killa long ujin thau uba Tiu try ublei ula penlong ka way kakper ha eden shapang miingi ban ula bu hangta ya ubriu ya uba ula thau naga kendo utry ublei ula penmi ukenja ding baro uba itanan ban peng ban uba bha ban bam ban na pedeng kata kakper ladon uding kejing ban uding kejing ya kababha bad ka basniu utrai ublei ula shim ya ubriu bad ula bu ya ha kakper eden ban rep yaka bad ban sumar yaka ktien jong utrai kasam khandai po kat khot arhadu san khat arhadu khat saw bad khat henriu Shwaba ka ya kilumba shwaba mentau ya ka kendo bad kaperthei na bom jukut shabam jukut melong ublei me penkala kendo biang ya ubriu da ka baong ko khun benriu to bhai biang sha ka mei ram shi hajar snem hakmat jome ka long tangkum ka hennin bashuja ne kum shisin ap menmin me rong bak ya ubriu kum ka jingpo sniu kum uplang ubaki minstem kum ta tohi kai hangi ya ka jingling kot ka jing pangin dup yo ka jing start ka do nud to jem no ko try lanoken to isen ya ki shakri jome to pendap yangi minstem da ka jing jome pangin dup shat kamen but ngin snobha baro shirta to pen ya ki kamba jome hala ki shakri bat ya kaburom jome ha ki khun ki khti jongi ka gospel kat kum o Matthew bukhut kilanong ka bahindriu kad khot lai pu way hadu lai pu saw kumta wat diaw da ka baong na ngan yo bam yo di ne yo jan yo nem tang ki riu per thei ki nap ya kini ki ukpa beneng jongpi utip lupa bapi don kam ya kini ki to ims ngi ningkong ha kahima bad kasandur ublei bad ublei unsepen biang yapi ya kini ki baro to namar kata wat kuslai na kabenta kabala shai na ba kabala shai kan perkhat hi yalade kamenta kaladon la ki jong ki jing kuslai ka gospel jong utrai